Ko ong gum nu ke tin ke jong blai sapang ke jing sarong. Ga bening kong Petrus ka basan lenong ke dekat ke basan. Ngan puli sangai ngin sia puli lang mo. Baro tu pinyekup ya ke jing snauret ya ke ban syakri perlok hi. Naba ublay sangap ha naba ublay. U ya le persyak ya ki basarong lani ki basngau krau. Henry ya ki basngauret u ai ke jing ai ai. Ni saya kita ke jing ai ai. Ray mentangin pet syahang ni. Dan ketin pareng ko ong all of you clothe yourself with humility towards one another. For God is opposed to the proud but gives grace to the humble. Baro to pinyekop ya ka jing snauret ya ka ban syakri perlok hi ka umut ngidan kam ban snauret ning kong e khmat jong ublay. Namar ublay la da pi snau sarong unum la ban penbet ya pi ki briu ki basarong kim don kam correction. Ki ong bet ka jing im jonga ka biang na dong sedong to balai ban penbet yang a. Bat kum kita ki briu pet bha ya ki briu ki basarong kren kam tam ya ki banget mo. Ki bela mat you try ule you blay ya kita ki briu. Snap ka tin ka jong ublay ka ong for God is opposed to the proud. Ba ublay na ba ublay u ya le persyak ya ki bas ngau krau. Ngau bang bha. Pi kwa ublay ni le persyak pi. Tong? Em dai. Tingidan kam ban snauret. Abang yo snoi tin jong blai man kapor ka penbet yang yu men siam bakut ju penram ya pi henry u convict ya pi u pen kendu ya pi ba pin snau thu ya ka jing bakal abu ni gini kisni ki briu ki bedap da ka jing sarong kim kwa jing penbet tang penbet ki ngom stanat chu tai stanat chu to pastor am tele jing chu namar balai ka dap da ka jing sarong but u blai u ya le persyak ya kita ki basarong oh fila wat yang sisen bu blai u le persyak ya pi ngoma ba dai ne. Kani ka ketien opos silek persyak dai. Kani ka ketien baju punan kam ha baju punan kam ha kini ki sipai. Ki kenhon sipai. Ki ju train dan ni ki ju pentebet yan ya kata ka kenhon ban ya lek persyak ya kinong syun jongki. Snap. Ka don ya kata ka jengmut kata ka ketien opos ya lek persyak. Ka umut ublay lada pisarong unum sange ban ya lek persyak ya pi. Kam tami ki belanget ti la bidang don ke jing sarong ublay unia le persyak pi hadu bapin da penrit la di khamat jong ublay bapin ngau thu bau i ya pi bapin depend ha u mal la kesngi ke jing im ke jong ka jong pi amen ublay kwa kum ta ti bangin ngau thu bar bangi sarong si sangan itu pi nginum kwa ban penbet ingi ni kwa bai ban ong ka ai ka bangi ni perkhat mangi ke de ka badai ni ka bible ka kurun sha bo blai ule persyak kum kita ijat priyo bat ka pop ka bening kong tam ka pop ka besyur kai ka yo fi ong ka pop ka bening kong ri ka ka dei ka jing sarong kum nu ngatep ya kata ini pei ban ngan ka tin ka jong blai Isaya ka bakhat saw lenang dekat ka bakhat lai ka bakhat saw ka tin ka jong blai ka ong kum nu ni uni udai Lucifer menshaw dan habeneng but uday ubaylam jeng ruai ubaylam worship habeneng ang ketin ke jong bleng ika jan jong u ke di maulon nai u ke internet hadu kata-kata henry habeneng kita ke ru shem ka habeneng kita ke jing le bah ke jong ublay shem la sngongo but snap ha ki briu ki bam sngongo ki briu ki basarong la pi sarong pinum sngongo ra piwan jing ni ke ka pi yo sngowi ke tin ke jong blay pinum sngongo la pi sarong Henry lada film sarong fin sngongo nama ketin ke jong blai ke badan kam ke jing im ke jong ka jong pi ketin ke jong blai no Isaya ka ong ba uni hadian ba blai ula lale bha ka tai ute Henry ula kwa no ya ke jaka ke jong blai lada fi sarong fin kwa bai o manga khamalor bani te Henry ke Bible kai banginum long kum ta te pai ti mela ong hala ke dok nut ngan kiu shabneng ngan kin tiu ya la ke ket haneng ki klur jong blai ban ngan syong halor ulum ke jingi seng ha ki bakut pang setai ngan kiu selendet kil o ngan long kom ubah jerong tam ngoma ba nei ladang ni sarong ngin kwa o ngi ngakwa ban long kom utai ngakwa ban kham krau ban utai rei ka best tam ke jing im jonga ka jong ping ngakwa ba pin pel jing mot ke ai bo blai khot yang a ba di pi amen ladai le tang ibaret ru bo blai khot yai ne hang ta long faithful le bhai ke ai bo blai khot pi wat nom ikwa ya ka jong ki wei u blai u ai pi la ka jong ka jing ai te penan kam bhai ka jing ai ka ba u blai ba pin nom poi cha ka jing sarong ban kwa ya ka ai ka ba u blai kam ai ngapuli ka we ka kot ka ba tho kom ni ka jing sarong dai
kedai ka pop ka ba kraw ba bat kam sakut tang ta henry kan ya lampat sa ki ba buon susu ki pop ka ba pipil ne pisai kita namar ba pi sarong pi ti plok jong pi la dang kiu ban sakriu blai pi sarong pi bisni o pi kwa ban long long te pi sedang sa ban le pop su pi tang ban isi ai kum ta te henry ngin su ai ngo ba yu blai amen ublai kwa yang abad pi bangin long kum ta bat pin lap ba haduk ka jaka sakri ru te kumah kaniga ministry bangi dan ru lada ka don ka jing sarong kan pat kan pra uksui upendap tang na ka jing sarong tip na mi ki brio bat pi julap ba ki accident ka jing yap hang ni hang tai ka accident namar balai dai namar ka jing sarong pi ong ne kam tam ki banyak bai ki sing pi ilap ba buana ka accident namar ka don ka jing sarong ban ya penher ban ya be dai kadon ka jing sarong ban ka jing sarong kan lam si ka jing yap ru pin lap hayeng asam ru kadon ka jing ya pat ya pra bun sin hi dai dai namar ba pis ngauret namar dai namar bangi sarong way yo way nyim kwa ban pendam bat dai ka ni ka ban lam sya ka jing pat jing pra ka yeng ka sam kala ban long ka o ka kemi yu khon kam la kam kwa ban pendam u khon ni kemi kum ta te si kemi si khon si pa kam ta ngam dai ha ban pendam te rela dan ka jing ngauret ngine klo ban maap iwe bat pin sai i ya ka ketiga jong trai hang ta pilam iki bri ki basarong ki poi sya ka sakut marway ki poi sya ka bas kimi i ka jing kerku mar ublai ule persyati pi tu kumnu kan nyo jing kerku kumnu nyo jing pen khia namar ublai ule persya for God opposed to the proud ublai u ya le persya u yang persya bat un ya le persya ya ki briu ki basarong ki basarong kim jutre ban kala ani thui pi kim tre ban kala na ki ai ka baki jule ka ka pop ki ong ngamla ban kala ngam tre namar ki sngo tho bakim dan kam ublai Hari mangama pingi ngau tho bangim long ai khlang ublai amen ban ngin ai phai si uman lang sing jing em jong ajong phi nadu kini khna ibrang le school balik kelas nai batrai ru kerma wan bu ning kong ya ublai ban penret ila dia haduk ke jing kumang ok patan haduk ke jing ya dai hieng sam kan don bai ke jing ya pat ya pra ladang idon ya kini ke jing sarong henry ke tin ke jong ublai kam kot tang kata ko ong kumno. But God give grace to the humble. Henry ublay ya ka jing ai ha kita ki bas ngauret. Amen. Ya pila ai ti ublay pi ngauret ublay ai ka jing ai. Ya pi ka kata ka jing ai ka jong ublay. Kedai ka bangim dai hok ban yo ai nga bat ya pi. Amen. Ka ai ka ba pim dai hok ai ban yo ai nga bat ya pi. Ka baning kong tam nyem dai hok ai ban yo ya ka jing pen henry la shu ai yang apa dia pi ha ka klimat ba pinget yu jisu la pen ya pi amen kita ka dai ka jing ai prok ba it but ka jing ai pila ban thoi ka dai ka jing ai ka dai ka bor ka jong ublai ka ba yang i bangin khot amen pisai kita pila na ban khot dala dia hemla sengam ka jing ai ka jong ublai ka dai ka bor ka jong ublai ka ba yang i bangin khot ka jing ai ka dai ka bor ka jong ublai ba ai yang aba dia pi bangin khot ka umut ngim tre ban ya milai je ketung bang ini ka pertai ngim tre ban kuran sniu ka kuran ka pertai ngim tre ban ya lorni kata ka dai ka jing ai ba ublai ai bor kum ngin la ban khot ya ka dai ka pertai ka ba imah do kata-kata Henry di ka jing ai ka jong ublai ngin la ban khot amen ban berkentang di khmat jong ublai bat susu ka jing ai ka dai ka bor ka jong ublai bangin la ban ye khon ya kita ki jing pen shoy ki jing ki bawan ha ka jing jong a jong pi kanungan na jong pi da wan jing pen shoy pisat sungap bat tang suan jing pen shoy ong plong ya le nyasta la persang Henry jula ngidan ka ban ngom bha ban puli bha ban shong ketin jong blai ban duai bat pin ses ngau tho nang ni khmat phi asngoi ketin jong blai da amen sngam ka jing ai ka jong blai ka de ka bor ka bangin la ban ye khon ye ki jing ki jing le ka jing ka jong a ka jong phi ban ka jing ai ka jong blai ka de ka bor ka ba yang nga bat ye phi ban le yu ban pin ngau bha yu amen pinum la ban pin ngau bha yu blai la da don hi ka jing ai ka jong blai ka jing ka jong a ka jong phi lem nu ban pen skop hai ublai khot ke mong ai phi mana kat nungut na pre jongi le sing dang sarong haduk menen menta kadon ke ai ban pen khia ai kata ka jing sarong ka jong phi ka jonga kadon
ke yang ni Bible verse kedon. But God give grace to the humble. Ban pin kia jing sarang ko jong pi. Penret humble yourself. Penret dia kemat jong blai ningkong. Amen. Kita ka bau blai uhikai yang abad dia pi. Fila syai ya kata abad ngakwa ban keren ni arli ki point hang ni am taski. Ang kandet ngan semi kapor. Na ka jing ngauret sya ka jing sarong. Bun bhai ki briu. Ki badan kata ka jing ngauret le se ka jing em ka jong ki filap nam ki briu ki beduk mo. Ki briu ki beduk anda ki larus pa kan san ki sarong. Pasal lama me kata. Kira ki briu ki bamnang bam stand ri da ki la puli la puti ki la nang ki la start bat filap baki sarong haduk kata-kata. Bakat mga umdan syuk. Bat kata kadi ke bama kemat jong boleh ke mengoong menepi baki briu ki basarong ki kim kwa ban korek iki. Kim kwa ban dan ban i yapi. Tak kena bun ki briu kim trek ban one Bible study namar every time bagi one Bible study ublay uhikai yang abad yapi. Hisin ba fi sarong ka mut fi penyaklat ila di na ublay. Sungo ma ba kidon ki bangidan kaman pusan ba. Bat hisin ba fi sarong pindu ru ya ke jing kerku ke jong blay ni apa ba ngini pe ya ke jing jia ke tin ke jong blay ar chronicle ke ba ar fun real nang de khat ke baning kong terter sa pulih hieng ti ngaku ban pulih mangamenta nga syapang unius iem uzaya ong ke tin ke jong blay ba unius iem uzaya ha ke por ka bang dap khat rius nam kerta ke jong u la thong iem ya u na ke jakka ke jong pa jong u amazaya mo tiu pat ba juda baro ula shim ya uzaya bat uba khat rius nam kerta bat kila thung iem ya u ke jakau pa jong u umazaya tisngam ke basngo tanat kalong kumni tiu la le ya ke bedai khmat jong blai kau mut ula khongu yu blai ula wat yu blai kat bakum baro ke bau pa jong u umazaya ula le bat ula IT la dia ban wat yu blai haki sngi jong u sekarya ubadan ke jing sngo thu haki jing thu pau jong ublay but kat ba udang wat you try skap sutrat ba tin jong blay but kat ba udang wat you try ke kat ba udang penrit di kemat jong blay kat ba udang wat you blay kat ba udang shanya lut hu blay ye jing don kam ki jong u ki bar khaj kat ba udang wat you blay ong tin ke jong blay skap ublay ula penman bahaya ublay ula bless you ublay ula kurku ya ketin ke jong ublay kong snap sisin bau kurku ublay ngobang ma hendai ja you hendai dala ublay ula penwan bahaya ti ka nam jong kala priang keleng saudong na bala yarap ya da ka ba phala shibon snap haduk ba undaman kraw bor snap kini ke ketin ke jong ublay na bala yarap ula man kraw lak kalau ulah benaga kerteng jong keleng saudang ke pertai bat ong ketin ke jong blai umdai bule hi benaga kerteng ke jong andai bule do ringkat bat bule kurku ya bule do ringkat bat naba layar rap ya da ke ba plasibun kamu mo layar rap ya da blai ya ke barok ke bule ke jeng em ke jong kala ko muslim le si ulah lek bani tur thma bat ke babun andai ulah job baik ngapa naba layar rap ya da ke ba pala mut signs and wonders kijai ke jing em ke jong ke ba umla ban mudur kumnu cha kumnu ngi job gitu kinong sun kumnu ngi la ban ile gitu kinong sun ni namar ba ublay udon ringkat bat namar balai ke baning kong tam yang bang mana ba open red ila dia kemat jong blay amen ba open red ila dia open snow ha ila dia kemat jong blay but kat ba udang wat you try ong ke tin ke jong ublay ula penman bahai ula da pi wat ublay penman bahai pi amen kau mut unpan man bahamut kaya ba pile pinum babi namar uyalam len timo ba piwat fisik piwat kabumut ublay unyalam len ti ka jing em ka jong pi ka ba man la ka sngi amen hendain da ka nam jong kala priang keleng saudang ong tin ka jong ublay badu laman krawbor bat susu ka basngo ma susu pan hang henry haba ulaman krawbor ka dokno jong kala meng ya ka ban sniu bat ulale palat you try ublay jang naba ulale rung sya ka temple jang try bantang jing ubi halor keduan batang jing ubi ngap yaktin ke jang ublay ka ong ne ka umat ha ka por min swa ngene thu yo pi pidai sia maknaru pimla ban rung syai pimla ban rung sya ka jakka ka balik tang jing ubi ka umat ka jakka kenya pisung thu kata
Pimla ban lek rung sya kata kejaka. Henry tang kiling dok kila ban lek rung sya kata kejaka. Mut ki priest pisai tang kiling dok kila ban rung sya kata kejaka. Ban Henry uni haba ula sngow sarong ong ketin ke jong ublay haba ula man kraubor ha ke dok nut jong u. Kelameng ya ke ban snew bat ula lek ke ba palat ke mat jong utrai na ba ula lek rung sya ke temple jong utrai ban tang jing ubi halor ke duan batang jing ubi mut ula syem ya ke ke bam dai ke benta jong u. Bat ngi julap ladang ngiru ngi la sarong la sedang man kraw wat ye ke bom dai ke jong ngi kwa ban le hi mar ngi snow kat mangi dan syo dai ne ka julong gum ta ke jing em ke jong a ke jong pi re ublai ulai wi kai kata re ti wasaraya uling do ula lek rung hadin jong u bat prapongot kiling do jong u kiling do jong trai kini jadi ki bru ki ba slur ba kilale rung ba kilale ong usiem menu benut ban le ong usiem snap Hari kini kiling dok jong try kila let ki pri jong try kila let rung hata temple ba kila ong usiem yuni uzaya kai ki ba memelek ke dai ki ba bakla kam dai ban lek kum ni dai tang kiling dok ki ban lek ya ke ni ke kam onda kum tau ula bitar ong ketin ke jong play snap don ye ke dok nut ban piang ban syak pen bet hari la dau don ye ke dok nut ke ba sngow ren ka ba mut ulang oni hoat map ngala bakla Piamu ne, lada pi pan ma kemat jong play keluar tu ban ma pi. Hari ketin ke jong play ke ong hari kilawan kita kiling dok ban ong ye ubah kam dai ban lek kom ta jaka un penrit no un pendem le di kemat jong play ning kong ban ong ula baklan rai em. Anda kom ta usaya ula bitar ti ula don ka pliang hai keti jong u ban tang jing ubi bat kat ba ula bitar ye kiling dok. Kat ba udang bitar kita kiling dok ula tem ukram sange aka ke ba ule snap ublay ule you. Ni kong unwon swai pi lada pi sarang ulong pai pihak ban kong o le ikini penret ndai lada fim penret kaktin ke jong blai kong umnu ha kata ka por ong kaktin ke jong blai unyang tholi ulami ha ka seleng mat jong u ha khmat kiling do ha ga yeng jong utrai ha jan kaduan balathang jing ubi snap pi sai la u blai usiem ti sai la u blai bat ha kata ka por jaka un kala ka bumut u blai ula ai la u bun kala re usai la bat ha kata ka por ja yu umi nyang tholi snap ka tin ke jong blengan watai ude taun nyang tholi umdei tu berkala pareng ma kibriu kisah yali em ki ong nyang tholi utu teng sumi tu kibriu kimiap kimile re udiu nyang tholi uba tho ka tin ke jong blei umdei nyang tholi ude nyang lengkut ki jong menswa syabhoi gidan ki jaka basa kita kibriu bapang ki sapsa la ke jong umla ban di na ke juk klat umla ban rimen siem lada fidei ki badan ki bahing basam pinlong ki briu ki bamarwei namar pimla ban ya em lang syu ban ke em lang ka salang ban ki khon ki ti ban ki long jong pi pimla ban dan benta syu ban ban nuru pihap long marwei snap ka tin ke jong blei namar uniu uzaya ula saila yu blei tiga tin ke jong blei ka ong sung ai bhai utiu si uzaya ula long u pang tholi hadu ke sngi ka jing yap jong u bat snap ha bat ula syong ha ka yeng ka bakerpang mdai yeng kerpang mo ka yeng ka bakerpang ka bamut separate ka balong la ka jong na ka em lang ka salang ula dan bet marwei uda long u pang tholi na bala ot no ye u na ka yeng jong utrai la da pi sai la kan wan ka ka jing em ka jong pi ka bas ngoma la da pi sai la u blai la da fi dan ka jing sarong la da pi em ka jing em ka ba let's say ke babakla ke jing em ke jong pi jupai iki ke ai bam dai na ka phone badu blai ong wat le pi le bet ke swan ke ai ke bau blai un snang pi kan mau kata imla ban su sim ka bu bet mo nyang tholi men shau du nyang lengkut bat sisien bapang nyang tholi em ngani thoi pi ngong ma ba ngani ke jing pang sai ha pi ka khmut ha pi ka do ka hap ka skor hap ki ti kindet kilong babam tu ki hap bat kani jing pang kadai ka bayabet mo kadai ka bayabet kadai kata men shani sapo rikasi jong iru men swa sabhoi ki judan ni kata ka jakasa ya ki bapang yang lengkut mla ban ni dai ban nuru snap da fi sai la phim don ka jing sngoret u blai ka bening kong tam e phin do lot ye ka bo blai ula kur khu ye phi phin do lot bra khai ka bening kong tam e phin do ya ka presence ka jong blai ka ta ka ka bedon kam tam ka jing em jong phi phin do ye ka jing don jong blai phin mi sngow shu bo blai ukraine phi phin mi sngow shu ye ka jing ye ka jing snai ka jong trai ta ka penret ile ding dan kam penret ile dia khamat jong blai inu mi sngow bat ngin salong ki briu ki ba marwei pila ba me kata
Kibri kiba sarong kim tre correction mat kilong kibriu kiba maroi. Uni ubriu naga jing sngoret syaga jing sarong te. Bat ublay udang ailan di ubun kelabamut henry tre. Lada ka jing em jonga ka jong pi lada ublay udang ailan kabamut nang don menure menu buwan ong ipite. Let's see piwan jeseng gum ni. Bat kadai kani kesngi ba ublay ukorek ipi ukuran. Let's see yang na itu ingaro milai. Pat ma mu try ho yang tu ngadang sarong. Ma benga bikin dit menri no. Amen. Namar ublay un pa baik. Danu ipi ban keren. Kemau kata. Lagi beriu ke jong u. Pipi wan hang ni let's see pa ban keren nama jong a. Ya pi. Amen. Tepen baik ila di kemat jong belai penduk ke jing sarong. Ban syakri yu belai ngani 2 PM. Dan kam pi ong ni ngahap ban sngau ni mta singi ngasngau. Ni ngalong fire bahayu belai. Ni ngasngau meding bahayu belai ngan lek ban syakri yu belai. Nang ka puat pi sngau si. Ila se ka kam ka jam jong pi kam dong ni tam sukwa tam la jeseng. Ni ong kwa ban syakri yu belai. Ban syakri yu belai dai de jing sngau. Pi sngau ne fim sngau bu syarut. Wan ban syakri yu turai. Amen. Ublay kuat ingi kum tangir ngim sngau tu ban wan menen. Ni jong subang ke tiap i. Sngau kwa wan. Te kemat mla ban pek ru. Mlay de jing sngau pi wan baik pi kong yu turai. Amen. Ngini pek sewei ubriu hang ni pan. Wei siem pan. Uni pat na jing sarong sya ka jing sngau ret. Da kada la da pi sarong kadang bahawa pi sarong sa sngau ret. Mlay na jing sngau ret ka jing sarong. Dei. Kadang la ba sarong sa sngau ret. Ti Fidang yuk sarong sakat tukut ni pun tapat wajah seng. Tisa sengurit no da wajah seng. Amen. Tinggi ni pe yang ni sawis iem nagiktin ke jong ublay hang ni pan. Umana se ulalong khat ars na makirta haba haba ulas dang man sensyar. Bat ulas sensyar saufu sansnem ha Jerusalem. Bat ulale ya kabat sniu akmat jong utrai sngam uni usdang bet jaka jing sniu. Usdang bet jaka jing sarong lupa. Sngam kaktin ke jong ublay ka ong. Kau mut ki apartment jong u kidai ki ba syakri yu blai le se. Ki ba i yu trai rai lapoi ha uni mana se. Ule yu udai ba syirkai hado kata sam ka tin ke jong blai ka ong udai ba ai ksuit, udai ba mani ksuit. Mbe dang kata. Ka ba sngo ma si syong ni ngini puli. Ban ulale ya kata ka ba sniu khmat jong trai kat ba kum ka jing ijli. Ki nong mani blai thau udai idolatry. Ya ki ba utrai ula bekno khmat ki khon Israel. Na ba ula tai ya ka jaka bejrong ya kiba Hezekiah panjang ula penduk no. Bat ula penyeng ki duan ya kibal kita ki blay bal dari blay tamu. Bat ula tau ya ki Asyera, bat ula mani ya upat ke beneng baro. Ula snai kita ki pat ke beneng bat ula udai ubri ubas sumbang ban sumani blay tau. Baro ula syakri, baro ula syakri ya ki ula tau dari kita bat ula syakri umtip syuk kan no ki blay. Kan nungut ki blay ula mani. Namar bat ula kelet no ya ublay uba em jong u. Ula kelet no bun na blay jongi ngila bun ki blay ka jing em ka jong pi ting ting kelet no. Ya ublay uba em jong jong pi. Ublay jong ka Israel ngila kelet no yu ni yawe. Kaya kita ki blay tau jing em jong pi. Kala balong ka phone. Masin kitya la katai ka phone. Masin kitya la phone syai ni bak dan kam jing em jong pi. Kita ki blay tau. Pila penyang blay tau. Kumniung manase. Kaya betul ka jaka jong blay ka jing em jong ajong pi kita ki kelalong blay tau. Kelak melong ke relationship. Kelak melong hayeng ngasem jong pi dan ki perlok ki papi iet. Bat pila pelong blay ki. Bat ada ki kim teriak pi ongam teriak syuk yu blay. Kelak melong silong. Ngin kong ngin bu yu blay. Kau nya iet bahai kong ri. Tamang bu ning kong yu blay. Amen. Katakan. Mentas ngi kamuan baik. Ngait jamang iya nasi. Sekarang kai haban pet setia si selong. Tinggi dan pray fasting ke arbaje pat sedang. Saya sipang la jan sedang. Min mir dan jinge duai. Dang duai ni kong ni dang sutai lapang stak sedam nomor bud kamah meningis ni. Di kadang duai da udang subang. Tang syit mening kami ruai kami syit duai wet menjan mir. Jing snutenan fila dan ke presence ke jong boleh ban duai. Pinsi habat tiap men mir first ni we duai. Tesngap ngin puli syuk kaktin ke jong blay ko ang umnuang ni. Bat ulat tay ya ki duan hayeng try. Wat hapo yeng mani jong try ulat tay kita ki dur blay tau ang kaktin ke jong blay. Bat ulat tay ya ki duan baro upat ke bleng. Bat baro arli ki plau yeng utray hayeng mani dia plau. Haja ka mani ulat tay kita ki blay tau ang kaktin ke jong blay. Bat ulat lek bertang. Bat ulat penyat ru ya ki kon neng ba ka ding. Ha ka tem ukun uhinam. Sngam
the valley of Hinnom. Kini ulah peniat yang ki khun ki jong ute. Hagading ban ai jing kenya ki blai. Ya kita ki blai ki suit. Sap. Semua ni, tu anggam ni kita kajing lihat bertang ke basir kai ba. Kami ni ke dorang Taipei ulah mani ulah tahu tu blai bal. Bal ulah peniat yang ki khun jong u na kata keding ban ai jing kenya. Hai kita ki blai tong. Semua ulah lek ke basir kai ba. Bat ulah lek bertang, bat ulah lek jadu mentar, bat ulah lek syah ki jaka ki basyong suut, ulah lek syah kita ki jaka ki basyong suut, bat syah ki nong lek bertang, ulet wat ki nong lek bertang. Sini seorang dan nong lek bertang, dan nem ki bapet kot, berkenya don. Sengap, mau kita gini nong lek bertang. Kino beriu ki bam ki dan iwi beri bam. Mencadang red dengan jak. Ilek kaiset jeri kum tu jak ke jeri nang ilek papet ke don kowe gitu men. Yong miit penpek si ke jak ke jeri si ai kala. Nyo ki kau ko ong klipet yang tak ke don sisa. Udah lipet don sisa tak ke jeri. Tingam dei bang apen krau itu suit. Henry kedai ka bor suit ke bakar ni ke beriu ke don. Wat ong ke tin ke jong blai kini ki balik bertong ki num yo i ki ma. Mendai tang mo finyo rong fin iru em pim num yo i ke ma ke jong blai. Semua social kai. Dan na pleng jong pi bidang filek bertong ai sange kan mau mua pia papet kot kalai ke di pi pedang yuk suit je ke jengem ke jong pi sange kita ke AKA mua sange kita ke AKA barokah nya men syapur baka accident ngam tip ke dapat sosi ini nur umilengan keren baik men syapur baka accident dengan lalet sieng dang susdang por accident di bengai kendu yu jisu hospital ni ipau yu try bat let sieng empat sengu tu su tahu tidak sekolah tu mo, dapat dia sengu bahas pang try tin jong blai rupat pulia. Tidak mi hospital urbanite hospital, tidak mi na lami hospital, boy hiyeng yo mai asawat padrung na. Kyo ngana wat padrung hiyeng nama accident hab mat terut swa. Dia langet je kata namar ngam keren banyak ki kasih bepri ki nget kata jenget joki ngam dan banlek persyak ki hendrai ngasuong yengi kristan ngem dei syuk banlek kumta. Amen. Rai mangah kata kajing bam tem, imeiru bajing bam tem, tilai khot kita ginong 4 peleng. Kita gilaiwan. Ulah pun 4 ke peleng, oh gani kamlong sudah kowe ke peleng ban 4 me palai ke terut. Tela ngar ngamit ngal syong ke syong ta bla ong imei, ngal dom imeiru. Rai hadin ngalap yang ngaba ni pi kapen ngosi yu blai da pilek kumta. Nyimdan kamat terut. Haga klip mat bapi bidang yu try la tap yang ngaba ni pi de kesnam jong try. Kajing tim baro ulah kit lut mau. Amen. Ia kata kajing tim lakit lut uji suh lo kading pena. Amen. Ni kistan yang lebih penting. Try tap dari senam jom ya. Boom nak biang dan kam tak sayong dan kam tak yong dan kam sik kena jung perut. Dan kam lei ai tak syun dan kami ai. Ke senam jong try kalau biang dari ke bakrau do kata-kata. Amen. Lada pidang lei itu ke pilek bertong, pilek jadu mentar, pilek suit, pidang suit ke jengem ke jong pi. Kemau kata, pidang kam ban pen kedia ben sange. Dah sau khmat bang khmat etik cyber ni. Aduh menubuh cyber ni udan bor tiba iya. Nadu benu ba ke Bible ke ong badampang khmat sau khmat tek cyber ni. Nadu menu. Bau cyber ni udai ke bor. Ke Bible ke ong ba ublai. Jangan jong pi. Udai ke bor udai Jehovah Rafa ba pen kia amen. Uba protect yang awong ayam ngalong uba ngalong. Kefidan kamu yu, kejenglong ke jong awong try keladap biang ya pi, snap. Fidan kamu jing penkia ngalong manga. Fidan kamu jing yada ngalong manga amdai cyber ni. Mua, ai weekend tak dori play do kata-kata fidang lak cyber ni wani play. Ni wow ku try. Takadau ngi wat you play. Ngilong kum kita ki Greek bat ki gentle ong ketin ke jong ublay baki ni ki Greek lai amen shwa ki peniringkat yo ublay kum ubreu hipani ai na ublay kat kum ke jing ngau tho breu ada odi sula su ngim tre su banong ai ublay ni peniringkat yo ublay bat ki breu te ublay udai ublay ula ban le ki ke ba pi pim la ban watang mandan hajing pho sniu pim pat judan ublay ulak balek kata-kata ke bapala ke jeng jang ajang pi. Tengini pet yang ketin ke jang ublay ko ong. Ba ublay ulah sat uni. Ulah dom uni manase. Ong ketin ke jang ublay. Ini pet yang ni nama utau lek bertong hadu kata-kata. Bat ulah lek syakita ki besyong suut. Bat syaki nong lek bertong. Ulah lek beman shibu nak kemat utrai.
ban penki bitar ya ban ulabu ya kadur balamut jong kata ke blay tau ula dan blay tau hal kilaka ngang sai lap makan mau ikun jangan menen yang papa perbayap itai bahasa marjan bang idan dengan nama ong kerteng bayap itah na kia bu kiat tapi kia bu bam kia bu kuai kia bu sekurat mo kataru kini kelek bertong dan ni ketin ke jong beli ai bam ki beri ulayam hapar them ju ai bam hi layap seli ai ulah si ban bam tu beri ulayam umla syuti Ladai beri ulah pediang utrai Jisu kamen siam jong umar senyap kaya kenduk buat utrai dan mentah isu untep itu ke bam ke jong pi kitu ki barok kini ki jinglek sut lek bertong kan mau kata ngam kan persyak kan unu yang balik kita yang ngigi ke stan kedai ke lek bertong kembali uni manase kedai ke bayat-latnya ke ketin ke jong blai apa orang im julik sengusen on delayap lawai lek bok ke sim jing tap yo di lut tinong di halu jing tap jengi lu jing tap ansya ke batap iki meit pa jengi meit pa jengi lagi ba bun nang dikiat ba nang di drop pilih bu jai kawai nang di drop ya bam tu lawai tan ti sengap tong ini pe yang diseketin jong tiu manasi ula pen baklaya ki juda bat ya ki basyong ha Jerusalem la dapi sarong la dapi sai la yu blai dai tang pen baklaya la dian raya ki wei ki badan marjan bat piru te hajaka ki mut ban wan jaseng ki nai lek pas tu kumta ki sarong te piong ne ki penduk jengker kui piru ong la yalam bakla ya ki basyong ha Jerusalem kumta baki kam le baman bat ya kebala lek kijat benriu ya keba utrai ulah penjat nak kemat kun tiu utrai ulah keren hau mana si snap ningkong utrai ai warning swai pi bait tiu utrai ulah keren hau mana si bat haki briu jong ningkong snap ulah keren henry ong kumnuk tin jong play henry kim shim la setnyo uni usia mana si bat kita ki briu jong kim shim la setnyo ong tin ke jong play ai warning pim setnyo ong nuk tin jong blai namar kata utrai ula walam halor jongki yang ki kapten upah ya pom usim Syria kibala kam ya umanesa ha ki kenjri nar ban kila kum ya da kisai kum ban kila lam ya syapok Babylon ong ketin ke jong blai ngoma pisai la bat kita kila syakam makin nong Assyria ong ketin ke jong blai no mana se bat kita ki kinong but jong Tian rei kam kot tangga ta ka bas ngau tenat la dau blai ula warning swai piru. Pila sai la. Dai. Unuan sai pi, un pen pi sai la, un pa ni ki bri jong le pi sai la. Dai. Pila un poi ke jing e ka bajin jar han rei la da fikla ka mot snap uni mana se ule kom no. Ti ha ba ula long ha ka jing sitom ka ula kerpat yu trai blai jong u. Teng ngin langat di jing e ngin sa ngau tho sawat blai. Kat benampat mengat jing muat belai dan kam belai ngem dan kam belai dang dan doktor doong doktor melak sumar su song belai dai dia baula ong ha ka jing sitam ula kerpat u try u belai jong ngam u belai jong udah u belai jong ajong piamen u belai jong ke Israel ula kerpat ngai ngu u belai pa jong idu ba hadu kata bat ula penret ialah di Shibun ngam ulah ada penret Shibun ka umur ulah ada IT ong try map no inga udah kendet benri ulah penret la di Shibun khmat jong ublai ki pa jong snap khmat jong ublai jong a jong pi ong ketin ke jong blai bat ulah duai bat ulah kerpat bat ublai ong ketin jong blai snap sim lendat la da pi penret la di khmat jong blai ong ketin ke jong blai bat ulah ngau ya ke jing kerpat jong bat ulah walam ya pat se Jerusalem haka hima jong teu mana se ula tip bau try ulong ublai amen sengau tunat ban jaki ke jing ke jong pi knang bangin la ban penret la di dia bokwan ke jing ngiwa di ublai bat hang ta fi setip kumuni mana se ban ong bau try udai ublai kwa yang ngaba dia pi bangin wa dia utang ka pot jing han rei man la ka sngi ha ka jing ka jong pi tang kata kani ka wei ka bangkwa ban ong pila da pi wat you blai man la ka singi ka jing ka jong pi ka ba mot pi pen rit le di khmat jong pi ong try ba klem me ngam long ye amen shwa bangan king ala wat shwai ka khmat jong me ong divet
Melayu ngoi ke surga jonga. Kamu mut ngas ngau thu ba klem mame ngamla banyat kini ke jing em. Ngamla ban lei. Ngamla banyat ngabanyat lat ni ke jing pun shoy klem mame kamu mut nganum biang ka bam ke di ke jan ke nap klem mame ublei ukwa yang abat dia pi bangin dipen ha amen. La dan peneng jongi ke badan ye ke jing sarang ani thu pi. Berit dia khmat jong blei kini ke por. Pinyo i kan dan ke jing pelat kan dan ke jing suk ke doknot ke jonga ke jong pi. Kandan ke jing kerkhuru ke jing em ke jonga ke jong pi. La dan menunu bekran sniu ya pi. Maap no ke ni ke por. La pi maap ru dei bo pi sarang em. Ti maap no eki. La dei belong malik pan maap ri ong maap no. La ki maap ru milai. La pan maap iki beri ke bapi le daj pi le nya. Pi le pejut snyu le trong snyu le pan maap no. Amen. Ya nu bo pi la lorni pi la kran sniu le pan maap no. Ketaruh ke di bafi penrit le dia kemat jong play. But pin sayo iya ke jingker ku ke jong play. Amen. Penrit le dia nang ni je kemat sedang biang ban humble le dia kemat jong play ban penrit le dia. Namar ki beriu ki ba penrit le dia dai. Ki yo i bahai ke jing bakla le dia. Dai ke jing bakla jong ki wei. Namar ki sngau thu ba ki mlong i kelamu play. Amen. Re le fi sadong finame i jing bakla le dia pini i bai oh tai. Oh getai. Da fi penrit le dia ke ni ke kren ngaru. Nin yo i ke jing bakla jong. Kamu ingin pendam ila dia kemat jong ublay. Amen. Ingat ublay kerkui pi barok. Ingat barok ki bapet yakin dia lembaga sosial media ru ni kepor. Ingat ublay kerkui pi dan kejing sarong kan mau ning kong pendam kemat jong ublay ong try. Ngakwa ban penrit ila dia kemat jong me. Pini i kejing kerku ke jong ublay. Pini i kejing pelat, pini i kejing suk kejing sanya yang ngesem. Amen. Ublay kerkui pi barok.